sorok biru mentah badak tangka kaki sahatangka hati muda keluk rau tak dalai kau rong tak hati hahak udar Hakajing persang jong uba HD Wellston, senior columnist ringkat baga team jong ginong pathai kubor ba network yagi kaitor badang sa selai remnants jong karikasi hakasi balangkan retorik yayong arjapsan kinahir biang syatem ribhoy ban let yakandu si waipat ukaitor uba kaperthai kamda banathan syapang kana mat ki kam jong u pat uta udai uba Marcus di Renshan nyopundus nam ka kertana kasnong omkon right nong tulu kasnong kabajingai kumba aku kilometer mingi dan nong po kabahaban ya dengba kasnong diwan umdan dai hang ni bakatam ribhoy kadai ka wei kathan kaba dang don bon setam kaspa tan rai balaburi da ki longshwa manshwa laha karwai kasyau kaput katam lingba ki surtan rai panella ki blas dang panca ngai hakani ka jukam uba MT Rinshan udan tangar ngot sipara pat udai ukhun bakhadu jang iba shamun malai bat kong di Rinshan malakhla no uba Marcus udai ubriu uba tere shitam bat uba em hakabella belyam bat ka tere lingkha udai uba irai tong ban pet nyamar hadin bola du ila kikmi kikpa ula du ru saya ka kemi kikhun haka jing em rai tong jong u uba MT Rinshan uyat ho badai hakasitar jong u ba usyam jing tingan lingba kisur jong ka kawei ka ba kham kerpang syapang jong u kalong ba udai unong tem sitar uba start ban ubadan kasap kapong ba kerpang men hala itrap haru depeng uba Marcus usai la kasitar ban ruai bat ban besian ya ki kesai rupa kiba penmi ya kisur melung batiang naka kajing ruai kaba ukam ie bantem kalong kaparshi syapang kaso lingam bat usim renyau Suk langim ko thấy ba phà priu usim riau ba pet ha klau Wadiam ai unset compare chi sin kasu wa MT Rinshan na day ubriu uba pau khamat namar ukham jet ban long marwe bat kamaryang bat ukham sultanat ban long jar ban im syaka kendong dai namar kata kadaw usat khot yaladi kum ukhun khaddu jong kamaryang bat sultanat ban ong wat bishar na ba on bishar ya phi la thoru ya kitei ki kentien ha ka sitar jong u kalong kaba shisha kat ba ka perthei kadang teneng ban be ya ki rong phong jong ka jok kata kala nangdu ya ki par kesiar ki par rupa jong ka menor dei namar kata kadaw uba HD Wellston kum uwei na kinong tho ula persang ban letwat bat lum thop ya ki riurem badon sap kum ki jong uba MT Rinshan bat ki wei khnang ban yo ban tingkai ha ka trop ulong shwa na ka benta ki pateng jong ka jat ban riu khasi panar le si kan long tang ka jing babi dir por ba ki long dien kinyo i bat tep syapang kasap kapong bat ki tiar tem tiar pun jong ki long shwa tang ha ki kenja museum ni ki yeng sat bo jingkan mau haba persang banti benya uba MT Rinshan usngau tanat bha ban rwa syapang kasok ningam namar ba ka dei ka parsi jong ubarim baja kaba dang terikam wat hadu kani ka juk ka dei ka parsi syapang ka syongkha syongman bangim dei ban kenrup klumar ni no riat kensan yala ka jing em khamtam habam yahap kerdan ha kayo ka kot bat ka long brio man brio ha ki arliang mamla lada wan na ka long yeng long sem baduk lei klempem
ka jingsha nyoben kan ja hadien habut katay ka parshi ka so lengam ka hab ban yam pangnut bat ban pet no bak shakilau ba lausan wat la ka i thapmen sim ya usim rin yaw ukon badan ba em namar maka kadai ka khon baduk baraitong le si ka bam ya hap kardan pat uren yaw ha ka shang kha shang man ka jiet ban ko ngu yala ka kmela jong bat ya ka batur jubor sha ka jing ien pa pen ap liu lap yaka uba empty urwai ru shapang ka surak na du yo nong po shadu mau hati kabalong daki postnam shwa pakakong benda sim kan shang shatngan ha secretarian uba empty rension tang ba uday uwe ni kaitor uba dang pene pensa yaki mati uba rembaja Henry Hadin ba ula kintip bat u la yo jingtip ba uday ru ukobirat ni unong ay dawai kenban ubadan kasap bakerpang ban sumar ya ki bapang bashitom khamtam ha ka ba sumar ya ki kentei ki badan jing e ha ka kha kapun nyang so pen bat kumta terter unong tho uyaweru ba kitu ki badan mensim bakin sobha banet ai jingeram ya kum kini ki brio badan kasap tenrai khnang bakin la ban penne pensa yala ka deiti Henry klem da penslam tungin ya ngap sendan ayu pa uba empty rension udan banyatho yangi syapang kasap kapong ba udan Ti sa sisin ha kaneka sengi ga ba menta rangkat bar ki parlok ki ba nong pathai kubor ti kum ka benta ka jingwat ka jongi na ka benta jong ki kaitor ki ba ngam ha ki surtan rai jong kane kari khasi jantia ka jongi sa sisin pat ha kaneka sengi ni yo ban poi ha kaneka sinong ha kon ha jan jong ka sinong diwan kumden bangin wat sauwe pat u kaitor unong ruai uba nang penek pensa ya ka jingrumai jong ubarim baja tingi yawan nang ne nadu na nong po sedu sane ka sinong ka bajangai komba arpulai kilometer ai ha kan ka jaka bangin yo ban ya kendu ya uwe orang ba nang pendon kam ha ya ka tiar put ka jong barim baja bat ba tebit ba ban tem ya ka jing tem sitar bat kumne hi ngi la poer tat ha ka jing ka jong ta ale ngin ya bangin yo ban ya kendu markmat bat une orang ba nang bangin yo pat ban ya interview ban keli jing kentip na kai ki jing syam kai ka sap ka talen ka ba udon te hang ne ha kon rengkat bat inong thok khubor i reporter jong maufor bat ya baro ngi don hang ne na ka banta ban ai sapi upat ba ya ka ne ka khubor ba ha ka ne ka them ribohoi ka bayar kat ne idang don bun sertap ki briu ki ba don ka sap ka phong ban pen imbiang ya ka surtan rai jong barim baja to ale ngin lai khlem da pen slam chu ban ya kendu yau ne orang ba hang ne ha kon ka sinong kon phi ba oi kuble sibon ni aingo yu blai ba yala mengi bengi poi hado kana ka sinong jong phi kon tapi ba kan hanya markul sam hoi to kuble ha kana ka por ha suwa bangin ya chaprang kata kebade nang ba kari bat ka jaj ban reu kan tip te philan em man ya thu yang ya ka kerteng jong phi te Marcus Ronson je sat khot langkot ya phi MP Ronson nu ngah ke heading tu heading MT Marcus
Tradition. Tradition. Hai. Kan. Dan isu komen si bun ba Marcos banyo ya kendu ya piha kan ka sinong jong pi. Toh. Pidon ka jingko jingkia. Ha. Nang ta pila bani itu ingi kat nos nem mentakarta pila don. Ngaladon pra nyo po ndru. Nyo pun. Ha. Kat no. Nyo ndru. Nyo pun ru. Ta. Ngila su komen si bun namar ka jing temu jong i ka long ba nginuat ya gibru bodon sap bodon pong iba pan im ya ka surtan rai jong ubarim baja kumafi. Tak ada. Hang ne ngi yo i. Apa sih? Oh. Hang ne ngi yo i ba fi bat ya kane kane ka dei ka sitar dai. Ha saitar. Sitar to. Ti pila ban ya tu yang i pi snahi ya kane na kumno. Sina mangai, Ha. sina jibrai mangai. La kan nos nem kane. Arpo apa nyo la poi. Arpan yo snem. Ade. Mar bak. La dei. Namun man ya berangkat bagane. Gomta. Oh, deh, bos tenat pelat kata deh si. Em gomta kan, kum bangi yo lu jing tep nei. Ba fi dei unong ramai, ba unong tem sitar ba pau nam jong kan ka thain riboy. Kunta. Oh, ti menobo hikaya fi nang kong. Ya tu la ni, kanang bagi pai ba gen sai. Am don yung kai. Sina bi ngajar bai, sina jingtem. Ha. Sale banga buncak jing rai. Gomta. Tawa ngaplen takau. Ngaplen ngap ang. Anda lawan ke senang. Ya, kit. Siapa yang ini pagi? Cô kun mà ong ăn lê ba pin quả yo un lê bên lê thơ na mar ni ulong u kun quả mà tu te ta kun ba po api ke ta kun ba po ơi đơn dòng hi ta pang ngam nang ban perka me pa dòng pi thang dòng nó bát nga ren ka hi ta yam ka ut kayam padonu namar ulong usim nhau mặt dòng cá hijau so hàng em những ít cả dòng ya pi tăng cát tu anh re ni ko ti to sha ya na du ya Marcos kublai si bun ya kan ka jingrwai ka ba sngo melung adu kata-kata chapang kan ka so lengem nang bagi pai ba jong i kentem sngo bhaya thu lam yang i ka ka farsi badan halandat na ka jingrwai ya ka jaj benriu jong i ini ke persi ha kini cak benriu jong i ke balam ler sudah ke ba buncak ke barempong kan surok yai ka ke kalimator yai ki kani kapasoma pat hanga phi la sha ji si hadu ki khun ki siu ha kan ka jingrwai filarwai man tan am chapang ka chong kha chong man kat kum ka khana jong ka so lengem sim renyang te ka khana ngi tip ang to ka long ba kam yang kat dor ka kardan ka long briu man briu ka long ying long sem jong ka so lengem bat urenyam mar urenyau de khun uspa badon to ka ka farsi ka badon ha ka jinya de bat ki samla jong i ka chong kha chong man kani ka so lengem de ka sim pi hai na itu biang tu ka sim ka ba ngasim perci
ก็บอกอุดหูสักคราว di ini sumbernya kemudian le อ๋อ ubia ke tanah ding อ๋อ kan ini soal nang to suai tapi อ๋อ te ini sumbernya surwai lincah ku dong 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 ha อ๋อ kan ini soal nak ni kalang di kursanam อ๋อ Lebe direct namar uni usimernya อ๋อ biang ke kanatang อ๋อ lek usata eba sino pilik la deno kipor ke bangalai simka simante haliwat no kano ka ba ihab jimut อ๋อ te atake nga hab jimut ya pi nata hab jimut pi yanga ong ni pi pa pi อืม to lekna wood one wood ketuga kalang dekor sanam pisu tu kabali kaki te ketu อืม te nang ta kawan la khang ong katu usi mernya kumno pila bani shongka bat ukon ruspa คนเรียกปากกตาก็ได้ภาษีได้โอ้ย to la sopia สุโข te anten ngam shimya pi ya shonglang ba ki kwi pa pi ngam de ko kajunga jupi pilai mo nga ong ka อ๋อ ong sumbernya habong de yalada kam tate na kole ban bun no ya pi ong kaniga ก็มี kaniga soalnya ngam yau te sumbernya amat ong kaniga soalnya ngam wan gali oh la kang imi pa kumnon le อืม em nào ba yuk khang ba cái gì đây như trong phi cái way parita nim sim song lang atau tu yang trong phi ime pa yang phi ngam sina cái way cái yang te kalau kau ngu ata kaji sosat ani sepi ngai berjaman te อ่าได้ tema amu te onda oh kumta ha la kang ini pa ongkat usi mernya kumnal abe benisong ukundur pa อ๋อมีอะไรฮับประดัน ami hab kan bele li phikunata yam ga su langem ko thai ba pha priu usim riau ba pet ha khlau Wadiam ai unset kamper cisin kasu unken mau hidoyapi hau kayam hau hikasensi ki mat jong marwe hidokimi lâu ba ri khlau ba cần ja chỉ xin ca sĩ bằng cái pi qua ho don jong ma hi do ka pang ni pa jong ki ya na do ki kang dòng lệ nó bần sông rừng cắt lệ xe lại chạy chi si kinh xa giàu kỹกับโตก็ได้กับคณะบักุดจงกระสอนเงิน กับกมีจงกับกำสุกนามารบาลีก็ได้ ini pa cuci ini นามารมากาก็ได้กับคนบัดุกกับบาอุรุนเย้าด้วยคนรูสปาได้ pa โอ้ยตากระดาวกิฮับเนี่ยคลัดเนาะว่าประเด็นก็จริงเอีย itu teh ตากระสับเพชรเนาะสักคราว teh itu orang mana bet boleh pi hab jemut ya usimnya kundur pa อ๋อ Lese hani eka lese la chai chi si pin sa ja hu pi
kin saja usia ki umman nih. Ari. To ba Marcos pi orang ba ko temen kan ni. To pi in em ba ka jingko ngu jong ki kun samla. Ya ki kemi ki pa ha kan ka juk subu la ka kemi ka ong kun wat litre itu kun rufa kin sa. Ha, Ya tu len. kata ngamla betul. Napa ke jamin ru menta. Hoi. Ke coba Hoi. ke jamin ru menta. Hadu ki ksiu nga hadu ki kun. Omlar ba pen. Yo singa wani ki chikor jong ki. Oh, kim ko ngu su. Abe ni ka tendong. Hoi. Tun omlar ba pen ko ngu. Oh. Tengah ndak kini persis ruanya. Hoi, kadai. Apa surat ane hagane me kaleya. To. La iki Kamu hang ni. Alang ba ka jing rawai jong pi ngi i ba ka sok ngem kadai ka bri wa hok. Ka ba sida. Kamu ha ka jaka kat kata ka jing i ju renyau. Ka tang mar sun ong ka kemi wat lek kamu ka hun hang ta dai. Ha. Hoi, kamu ka bha ba ka du i ka jing i ban ba du kemi ki pa. Oh. Ta ka jing ya per ka ne ka ju ka ong bagi kun jong i kim sengap su i kemi. Kata deh ha. Oh, kata ka dai berstenat to. Kalmut ka kubur lang ba jong ka ne ka jing tem jong pi. Caka jaj ben riu ka long ba ngi dei ban long kum ka sok lengem man ko ngu i kemi ki pa. Kanang bakan hakan miat ka chong kha chong man. Haga pati me kaleya. Hoi. Kil satu tetapi penlaj. Hoi. Kil satu ni kena hakim ta. Kadai. Nataki satu ke satu kita lar ke bedong kita te. Kani ka sok lengam. Chong kha chong man. Hoi. Oh terima kani. Kajerwai ngan proof ngan agi persi. Dia ban satu Kadai. Hadi para pasangan dogi ksui kon Kisim kajuk. To, kajuk kala. Oh, To. Dia sa ka wei. Ya ka sok lengem kum to ngi la yok ndia kendian ngi numpan jerong. Ngasai tip ba pi khot ya la de pi sin ya la de kum kun khadu kamariang. Balai fi ong ya kata. Ya tu la bengi. Ka balai fi ong ya la de bu de kun khadu kamariang. ini mo kasaitar Pan phai sai. Pan phai ka tu jitam. kasaitar Hoi. jong hun kundu kamariang. Hoi, pi da tho ang to hoi itu. Ha. Kun khadu kamariang. Ngamla belen. Hoi. Wa besar na on besar pat ya pi pat. Balai pi tho ai ka to. Kani long ba. Utau ulok tiam la yapu. Ha. Utu pakadiang sme. Ke ki penle iking. Hoi. Itu to biang kataru para lok tiam. Hoi. Na du headmaster kam kon. Hoi. Biang kemile no. Tu tho ang tu kun khadu kamariang. Kun kado muria kai jim la singa wo kini ki ke pana pasan Hoi. ne kamlong tepi ong tu boy pana jinga pakna la dap ya pishwar ngate lama kana bale to ya saitar ukun kando ngamaria uni de pana jinga bato ya kani upakna junga ya habla to ban penlip ban le ba lare Kadai. dau pakna de bi Kadai. Ta. Ti. Akawi subjek mong ari mga de kon kado marian nga de u kon ba klimpama Ha. hatawan kapi tekini ki pana ajunga ki pasan junga kini gi mena masalah ni pakna kimong ngam kedian Kamariang kamot ba kadon higa kadau na kaliang ka jong pi. Ne pensa ya kata dai. de To. Ti ladingi iru kun khadu kamariang ladingi keren ha ka lain ka tem ka put. Kamot ba pila de khadu te nang ne na than jong ko kon le se wanang man tem ya ka sita. kanang telu Ho, karang tulu hi bro koi. oh kili sini bro om don ba la kun batam nga Ha, om don re undan su. teteng teng don ki berubah pasti kajirwanya cuma kadon tani To ngin sa po ya kata mo. To. Itu yang ini. Kumu pisngau bah ki kun samla jong kan ka juk jongi ka kun samla kari kasi kim kwa cuban sengap ya ka jing tem bari baja kai ka daw. ai kata te amu kya kan mo penyimpan te tahu teman roba la pe ban pensangap la persangap tepiang pan setu Oh, om la re na su mo. ruang ni soalan yang ba maka tangi persi channel la pe ban pen setu ki ya lagi wa ler kam tamu syakwi Umut kim kwa su ki jong bari baja.
ha Kila be stak garong fong. te katapi Oh, hoi. te tangan le na khnit mo Hoi, tau ruai. tu buang pi nang don me halo ka solnya ong pi sa Hoi. ai se Tau tem. ba bong ha ka pun Hoi. tu masim Tong Yesu komen hang le ban yo sngo iba Markus ila pen kre sagoi ke jing ruai. Na ka benta jong kini ki khna jong kana ka juk. Te sngu ha pan ai ngi ta jing ruai ba Markus. bertehi sorok biru menluta badak tangka kaki sahatangka hati muda kuluk rau tak dalai kau rong ra tak hati hajat udar kenan kiru habok bangki kini kiru do bakabek kelakon jeli perfect asyik makon nombok bercai ban kia chim kha tình thế chân răng bom đi chim phu ca chu jori do tang lai ta yu praboy ile sao ô con căn màu rê chi mà răng đô kỳ bằng ca cùng kỳ nông số ra là bu kỳ thân đô kỳ ba thân Rata. Kumulai sibut. Ani ngi so komen pelat. te Te kela i jangai ki ba. ni ngasih cuma kos ini jam riu Ti to. Katu sepang ki surtem ki jingruai ki jongpi ki lai teli ki jingruai pila ai ngi so komen kumulai sibun te lai ong pi te Ngaku ha ban sakoi pat kapang. Pat kum ka jingtip jonga. Pi phim dei tang ba pilong unong tem ba unong ruai jong ki surtan rai. ha Nitip ba pideiru ukovirat unong aidawai kasi kan bat uba cerkai to tapi la ban tu ingi ki ki jat jingpang di ba sumar ka jingking kli hoi ka jing kli bak badak sedem hoi ka tun kuma syo kapo hoi te lane ka ba hakalas ka ba trim ha Ha. silong ki wan ong wa tang ka tu ka pang fareng wa ki bleeding jadi ka tu ka ba ma ba jingpang jong di kan thai hoi oh tesnam hoi ka tu ka ba ma ba ka tu hoi kim don bala sene pa ke area tapi sumar kita kli bara to penia tu lam yang ni ki jat kan bat ke ba sumar na banta kata kadon ki dia tu lam ni ki jat kan bat ke ba hatu ho di jermi ki kan bat ayu sumar na banta kata jingpang to tendir sier hoi tho to oh tendir sier hoi ba ka tu ka lam hong hoi lam hong te bak gatuka ukumbet masapet dong ki hoi usupet ni ke hoi ngas to adela dep te nangta tapi pikle ya kita wai oh ngan kan bat te uran tlu hoi om der rong tlu ang ne ha uran tlu dawai wai hoi te nangta ai so gatuka ka lam hong la dep ong mo ha to so we pat ulai chamaka ha ulai semaka ramahong na tawe urong tlu rong telu ha te itu nang ta ya so tendir sier dan jesiar hoi long ya kita gikan bat pile ya kita gikan bat pikle lang pisyat ne mix lang hoi pisyat ha
ลองหากะชงคาชงมันแล้วเนี่ยหากะเนี่ยก็จิงไอดาวายก็จงพี่ ha ka ei ka khubor krem na ka masya kita ka ei ka khubor pidon man pathai sigi kun samla kari kan yang ngalaban ba Markus kane ka de jing kali ka ba khaddu ka ba asom ha kan ni hoi ta kasap ka phong som som ta bang ale man ta hoi man apa teng yo jam riu hoi hadi para persad lagi ha ka tem ne ha ka sumar kata katem ngamla benong mo kanyi sumar pang kanyi ban pendu hoi te kaji stum jam riu hak bertai na selong wan be ki hang ne hanga nanti muswa wan be sistem pi la ka ei ka jing kentu jong pi ya ki kun samla kari ngan ai ki hoi ta sum ha ha ka ei pin ai seki long kin le kum no ya ka kasap ko pang ba pidon kasap pidon ei ban kentu ki kun samla jong kari ngan ai hoi ngan ai tun ba kata kalau kat di bakloi ban wan sepi hoi song ha ke jing mut jong ki hoi ai se mama ai se ba ketu kasap ka phong jong pi hoi la ka tem la ka put la ka siau ne ka jirwai ne ka sumar bin sumar atir hoi te pin ai bay pin ai bay ai se long sa ba tao ko play sibon ne kata ka de jing ai jong pi ya ka jai ban rim bakloi ban wan sepi ka mut pi ai bay ya ka sap ka phong jong pi ublei un kor khuta ublei un kor khui pi ba ran chon so komen sibun bangin yo wan pani kendu pi ha ka ne ka sinong kanang sa nang klanyu ublei nang kor khui pi ki por ban wan paro to ko ne mo ya pilih ten to te bar ge ye kendu ba om tang gene ken phai sai te om tang gene hoi hendre la cha chi si malambar phun phing ala yo hoi te saban pi kadon ni kam khandiat nam la ni pi kadon ketika loba hoi hoi cha te yin le to chi sing ka si to ha ta le balai fi mot balai wa de ka sok langam si te lau ba ngayo ngeu be kadang pa hu to te ma ka sok langam ko langkum ka lang khur ka ba he ba ketika ka syut da ba be hai dwara ya pa to ku play sibun ngisuk komen sibun